Hanen kasngi ka khandai terek unailar kasang hinyo trap achek National Movement HANM kabanari Bhoi district kalabarngam banit persange no sundan ya kajing pentrei ya kesurok omsning bypass kabamenta kadangdon hapadang kajing pentrei nakadaw baki bor bari khmi kim patiaw satya baju i kajing e jong kinong let nangwan haklet kawan leng baka surok ba barem kabaya ya padang gayo omsning kinoy lam jong ka HANM kiloong balada ki bor bari khmi kim maramat no mardor ya kesurok ba omsning kabarem ken salai ban persange no ya kajing pentrei ya ka bypass kabaya nakasnong omsning kinoy lam jong ne ka sengle pen paw yakini ha kinong pathai ka bor hanen kasngi hadin ka je kando ba menteri sarkar ba khmi katnat PWD road uba singaw bahalang dhar ha je kando ba une menteri ba khmi yakini kam uba singaw bahalang dhar ula panchai se kinoy lam jong ka HANM ba nakalang ka sarkar ladap yakren ba ki he jong ka National Highway Authority of India halor kani ka surok Henry nakalang kani katnat hadu menta kam sempat ale ai yakini ka surok ka badan ka jinsingai tangkumba 100 kilometer ai Sneo halang dhar minister jong kepribadi te halor kejing kendu jungi kalong halor baka umsning existing road kala sneo coba pelan te nakaliang jungi menta tengi dawai we minister jong kai hoj lo sim khya long ba ngala phai kana hai ndai ngi kwa pat ban bu pat kata ka tayo ka ba ngi kejing bu jungi kalong artayo lada kimlei e ya kane ka umsning existing road namang ngi baka jingjat pelan ka poi ka jing mangsau ka e bat khoj bobon Tela da kimlei ai halor kane artayo tingim ban se bangin khang ya ka umsning bypass tos nyo phalang wong ba ula pentip ya nahai te kanahai tengam tip wong bangala ong kan no sin ni kanahai te kamsim khia ai te nakaliang jungi te la da kamsim khia komta te ngim ban se bangin move chakhmat bangin khang ya ka bypass